Kidukan ki badan harut jong ka surak ba highway kidai ki badan kamtam mi ki nongleit nongwan najan bat najangai hakaba man uwei pa uwei nongleit nongwan unhap ban shania ekabam kadi na kini kidukan ki badan harut surak hendrai kabam kadi hakini kidukan kadnu kila ban shania hakaba yedei baka khoi ka suba hakini kidukan Menta kasngi ka arpenyo tarik nopra na kaliang kaseng Meghalaya People United Front Ribhoi District kila hier ban jurip ya kawai kadukan jong wei barjela kabala tip kerteng ka sardarji da dhaba kabadan hakasnong paham rio nongpo hakabala lap ika jing excitement haka rukam shed rukam tiu ya kabam kadi kabala banbu ika jingma kabakrau ya kinong bam nong di na kani kadukan Habai keren batu presiden ke MPUF Usamla Jackson Sotun ulai thu balalap ikane karukam shed bam ikhoi bam isuba hadin ba nakikat tu kat ne gibriu kiblahir sharum ban late shabar hakaba kila shem bagane ka jaka shed jong kane kadukan kalong ka ba excitement bar kam shem ladon kanu ka jingshim khya ban shed ka bam kadi hakarukam ka jingkhoi jingsuba Ulaya thuru bala shem bahakane hi kajaka shed ki jupan light ki jabo hakawai ka thliu kabalang si jaka bat kane ka jing pelang ya kane ka jaklia ki balada ki bon tayo lane bon banai kalapan sma iutung om tang ya kane ka dukan henrei wat ki ying bat ki dukan ki badon marjan bat kane ka dhaba na kaliang ka seng kala kentui ka food and safety bar kumju ikatanat ka kwai ka khia bakidei ban shim khia ban le jurib ya baro ki dukan ki badon hakithain ribhoi khanang bakan la ban pentikanai ka jingkhu jingsuba kandon hakini ki dukan barjela bakan om wanra ika jingma ikinong bam hakini ki dukan na kaliang ka seng kandang yai piteng susu ya kane ka jingjurib sashaki wei pat ki dukan lani ki dhaba ki badon hakasilanter jong ka sor nongpo hi baro ka wei Mina kalian dah, Iwan akan ni kasih, ada kajian mit, Iwan mengkini akan ni kasih di hotel daba ni, kaba nilayo bun kicing ujur, nak kipai ba, kamtam nak kini ki perok projor, kipai Iwan, kipai kiu, kipai yak nanti, lagu hati sesilong, kipai bet, kipai sengit, akan ni nanti, akan ni kajaka, bagi yok ban, lese pejak hat, dia kamet lapat, lese kisengit akan ni kajaka, bagi yok ban bam, lese kajing bam joki kalong kajing bam menti kamet sendiri, kai kaba nging yok kajing ujur, Iwan akan ni mengilap. Ya kajing tidak jingi ya karkum nilai ban pai benya ya karkum set kum tiu jongki kai bangilap kalong ba kamdan kajing fruit kajing suba akan ka hotel akan ka daba ibun ki jabok ki jaban karkum set karkum tiu gila badi haki video ke bangin pelaj ipi ngingi karpat daga sinong ba kum juro lagi health inspector bagini ban pai ya kan ka issue ba kum kini ke hotel kimde ban nyat kimde ban beli lane kinle jabok komne marbeli kan ketak ya ka imlang salang ketak ya ka bam kadi jeng ki bru ki bayai belian lese kane kana ipi kan ketak ya ka koi ka khia ya ki bru ki bayai belian lese ki bru ki ba ki bru jengi ki bayai ki ba yai lamba kane ka surok ki bagi sange akan ya ka jaka bangin bam andre ya kai bagi kimio ka jing bam kalong ka komte andre ka dor kalong ka bahe Andre ya kai ba nying ilap matasi kalong ba kajing segment banpek ya kajing set kajing tiu jengki kajaka ba set maki kalong ba nying ilap accept daliliru nak kalian kaseng ni lagi ya kane nying terpat ya ka food inspector bahkan pek ya kane kan ti menta ba kamde banailat tinggi kita khar dan kini khar bikin wan syong basa kinwan bu kini kinja hotel hapok ka beri ka nyutak jungi kajaka jungi ba kinle pat ka kini ki kampat ka kam bam khut suba imut pendi kolong kabi ladang ngitip ba kum kane kajing bam ladang ngingi bam kai kolong ba kaput sliu ya ka met kapat ka jungi lese ngingi lapan yo kem bun kijing pang ya kata ngim la panjer kate andre ngi na kanya nyong MPF di body set ngingi kapat ya ka health department bahkan pek kum ya kini hotel bakin pek benya ba kimde ban elat bakin le kum kini kijing le si lane kino kijing le hemakor agabam kadi kamtam hakane kalenti yat highway national highway ka ba bun ni na ki bru ki khasi jungi ki ba yat nanti ki sange kini ki jaka ki bakin syong jathai pen bam tindi ne kin penjathai lagi de ki umso nan ne ka jing bam bagi sothan wan bam andre na kalyang ki bangilap ni mtasi hang ni kalong ba ni nyim sunat